Hiro itrai kini gidi kihena kiba pla namar ba kihena na yo na piyata na kabenta ban penkelarong yu unyu li ujong pi ka penlong ban penhap nyu ha ka ju kapor kanang penbon shushu ya ki nyu li ken te hanrei uniu hena pat ubangi ngi penmi mangi nang ne na po mar panyang sinjong te ulong ubabes bat yakini kihena pila ban yo na juwai ru pila ban yo pila ban pa message apa WhatsApp ngin IP ki number phone na sora na mai rang na nong stoin na nong po na mat pran mat nang ni na jaka bangisa mangi te uniu hena ubes pa te le se don ki bom la bore ban tak bat powdar yong pila ban penen kampang uni hi uhena supdem bedai saat kum to baro shimiet te tak pat kum la shai ha ka khli ka bakhut te ki ba la pat ban ai bat powdar yong un khia kloi te ki bam la pat te mat chimpor ken san snem ru ban khia utu nyu li tang bara pipenen kam tang uni ru un khia hi tang un chimpor ba ken san snem i ai pipenen kam bat phniang penja nyu li pipenen kam bat uni bat powdar yong baka shampoo ka jongi lani ka sabon ka jongi em te kamut ba ai ngu utrai kamut ba kloi ba ken kamut prabanai lani hisnem ulami bedon natlong do ubayong bat lane bet permanent sendon hi te ketuku phniang de phikwa ban ba usnyu phila ban ta no tang hisin chitiyo lane phila ban ta no tang arsin chi bnai ru omlele re tang bala don phniang ha ka khli ken te lada u ha palat pat usnyu phi hap pe ban penen kam ni hena phila ban ai do powder yong te ka jing hap snyu kanam hap usnyu jong phiru un jrong te men hagini gi sngi ngaju ong ye phisia ngaju oni ba phenya sabon than man ka sngi umlong re tang sisin studio sa ai sabon sa le do sa saw kum to la ne ka rose water 100 le do so saw kum to ru nga i lati bha te danga perkhat pat dale da tu rose water ru nga i kum ba ka saw ka dur ten ring ai ka burom sha uble ula ai nga kani ka sabon kapan sat khamat ka phila ban sat khamat man la kasngi tamba kasni do jo phi kan nam terkhong kan nam perkhing kan long be kum to te namar ba jakhlia be em ka dur khamat te kham tam dala ta ki sunscreen ki ba ai mangi ki best bha ki sunscreen phila ban yo idor iba donador tang saus pa la yo ba jelly ba sunscreen te da sat khamat phi penden kam da kane te kani da phi bata arsin hi sngiru kani ka sabon kam dan jing ta re kum ku ka sabon ka ba menchua te da ja phi yo di tu i rong jerngam te ka tu te tang hi sin hi ti yo namar kani ngarang shu snat mai te la da phi yo da ini rong pan te kani ka kamut phi long bet ken de yo da ini rong kani da phi sat arsin hi sngiru kam le le re hi sin hi sngiru ka long bet te hang ne ki don chibun bha ki vitamins phila ban chu massage be de kani ka sabon la ne phila ban klan hakti phi sa sat pat ya ka khmat ka jong phi sa ta cream pat te phi i kitu ki ba ngi penmi men hakane ka de ka tu ka rong jerngam ka tu tengala dep ong hi pe tang hi sin studio wa jule than ba ka khor han re kani te kam khor re ken te ka best ba kan kani saban esan hakhele chim ka tu ka rong jerngam tu saban sa khmat ngan pen phi da de ka tu ka bajerngam ka mutang hi sin studio da phi yo da kani arsin hi sngiru phi long kam le le re ken te ngalas ngau ja that ken men tang ala kurshut do so saw han re te bajabo pala nga syukur syut kum tu do so saw nga seta pat ken kitu ki cream ki de banta te kitu ki pasaw ka nga ru ngala ong phisa phone nga ki badan kam te u yarap shishahi te katu ko umpanyang nyuli da phita saw sin shi tayo ne em te shi sin stio po uni hena ta kayarap ha te da phiyo da kani ru ka best ba kani ka sapon te hanre kani tang hisin la ne arsin stio da jabo palat arsin stio da phim jabo re kamu tang hisin stio te kadang don hi kani khendian dengan shude penlut tang kani ka badon te le se phiyo da kani te kan mau kani arsin stio da phiyo da ka tu ka bang pen I menta te ka tu te da phile man ka sngiru kam le le re te uble ka jing suk unang yo ban kur khuing lang baro iya ro itra